Uwei na ki nongshong shnong jong ka Nongtyngur u la mih shakhmat ban bynñiaw halor ka jingthut palat ka network kaba na ka thymmei ka dei na u tower uba don ha Nongkhaiwoi kaba don ha Sndah Nongkyndah. Une u riew rangbah u la mih rangbah ban pyni ïa ka jingeh bad kyrpad halor kine ki jingeh ba ïa ki bor kiba dei khmih ba kin peit lem ïa ka jingdonkam u paidbah. U la ong ruh ba ka jingshu ïai sngap kaba kumba ai lad ïa kino kino ki briew kiba don ha ka bor ha ka bynta ba kin shakri paidbah pynban ki khñiot ïa ki paidbah kiba shu sngap jar. Une u riew rangbah u la ong ruh ba ka Jio ka dei ban sngewlehraiñ namar ba u paidbah lada um shym la kloi ban siew wat tang ar sngi lai sngi ruh, ka kompani na ka tnat treikam jong ka ka la kloi ban phah khubor ne ïakren ïa ki nongpyndonkam ban siew kloi. Pynban ha kaba la sakhi ba ka jingtreikam kam shym la long kaba pynhun ïa ki nongpyndonkam namar khah khah ka jingdkut ka network, ka jingsuki ka rukom treikam ka bor internet ban treikam ka la pynjew mynsiem ïa ki nongpyndonkam. Lah ban ong ruh ba kane ka jingshakri ka lah ban ktah ïa u paidbah lyngba ka jingïaisiew kaba man u bnai. Long te na ka liang jong ka thaiñ Riwar jong ngi, khamtam kane ka thaiñ Nongtyngur haduh Mawlynnong. Ngi naduh ba mih kane ka juk social media mo, ka juk ïakren mobile, te ka la long ka jingmyntoi sha ïa ngi naduh ba la wan u tower ha Nongkyndah. Hynrei kumba long ha kine ki sngi ba mynta, khah khah ngi ïohi ba u la pynthut ïa ka kam ka jam, ngi la shaniah ha ka, ka la dei ka juk ha ki ïakren lane ngi donkam. Te ka jingthut jong u kumba long mynta lei la baroh shi taïew la thut. Teng teng mynta wan shi second ngi la ïoh ban phone, ngi mut ban phone biang sha kiba ngi donkam, ngi pyndonkam biang ngim ïoh shuh. Kata ka dei jingduhnong jong ngi. Te nga i imat sha kane ka thaiñ jong ngi namar ba ngi shu ïa sngap jar jar. Te kine ki trai company lane ki nongtrei hangtu ki la leh mon namar ka jingshida eh ka jong ngi sha kane ka thaiñ, ki la shim kabu lane ki la leh mon ïa ngi. Te nga kyrpad ïa phi ba phin rah lem ïa kane ka khubor khnang ba lehse tip ki nongtrei kiba halor. Dei peit shane ki tip ne em ïa kane. Te nga kyrpad ïa phi ba phin ïakren lem lane ban pynpaw lem ïa kane ka khubor. Bad ha kajuh ka por nga kyrpad shane ki thaiñ shnong jong ngi, ki don hi ki kynja seng samla, ki seng bhalang. Kyrpad ba phin mih lem shakhmat ban ïakren lem ïa u paidbah na ka bynta ka jingduhnong jong ngi kum ki paidbah. Namar ngi shane lada wat la ngi ong ba ki don makna ruh kita ki seng bhalang lane ki seng samla kim da dei kiba da lah than pli ban treikam. Te nga kyrpad ïa ki rangbah shnong jong kane ka thaiñ ka jong ngi ba sha kane ka thaiñ ka jong ngi ki bor kiba khlaiñ tam ki dei ki bor shnong. Ym don ba kham palat ki bor shnong. Te nga kyrpad ïa ki rangbah shnong ba don burom, ym dei ba nga batai stad. Te nga kyrpad ïa ki ba kin long tylli, ba kin mih lang ïa kano kano ka issue ktah ïa u paidbah ba kin ïakren lem. Ngi sha mo haba ngi ïakren ïa kata, mynta dei ba ïakynduh para briew. Ngin ong ïa uta u Jio. Te la dei ban sngewlehraiñ. Namar ba ban treikam bha ym lah, hynrei tang lada ym thep pisa katto katne sngi la phone. Thait ba phin la shu phone shu phone. Teng teng haba bun kam lei la sngewwit. Te to ïa kaba la dep te ngin ong kumno. Hynrei ka jingkyrpad jong ngi te ka long ba nangne shakhmat kan ïaid beit. Teng teng mynta ngi la thep 28 sngi 300 tyngka. Te khah ka jah network kumne ngim ïoh pyndonkam. Hynrei katu ka tarik ba kut katu ka pisa te ka kut hi ngim ïoh ban pyndonkam. Te ka jingduhnong ka la bun jait kein na ka liang jong ngi. Ka dei. Te ngin ong kumno ïa kaba la dep te to ka la dep. Te hynrei kaba ïa ki paidbah shnong ruh mo. Kum ïa ki rangbah shnong ne kita ki seng ong to ïa kaba la dep la ïaid shakhmat la ïaid. Te hynrei kaba sah to mih shakhmat kum ki nongïalam. Ba phin ïakren lem bad ngi na ka bynta ka jingduhnong jong ngi paidbah.